Yero itrai. Hallelujah. Haga nega step. Ngai ku blai e pi kilong kpa kilong kemi ki kon samla. Wai puai baro. Haga kerteng. Keba embat ke badan bor ke jong try jing long Jesus Christ. Nga e fi. Dengan nega jing e ke jong try jonga. Ba ulang u Jesus Christ. Kena ke por. Ngai kendu ipi. Ngai keren bat pi. Lang ba kena ke YouTube channel. Kubor ba ketien ublai. Kena ke por ngadon ban ong ipi. Ngadon ban yatu. Ngadon ban sengiau. Hapadeng jong pi. Ya ke ai ke bo try bu ka donut jonga. Ya ke ai ke bo mun sim ublai. Ubu ka donut jonga. Bangan pensengiau. Bangan yatu. Ban ong hapadeng jong pi. Jong kena ke kenta. Hadin bengeladap ong. Dap yatu. Dap pensengiau. Hapadeng jong pi. Bat ngan duai. Naga bentah jong pi. Uwai puwai barok. Kiba pediang. Bat ke badan por. Ban sim bentah kena ke por. Nga ong ipi. Syong jika syong jong pi. Ya duai lang bat nga. Jong kena ke step. Keba kenta. Kolong kepa. Kiba im haka jing im. Keba dikiat. Kiba im haka jing im. Keba long merau. Haka ni ke kiat. Nga tengah ong ipi haka ni ke step. Tu kelah keba mud no. No. Kata ka jing im ke jong pi. Kena ka jing im keba syak te syak kom. Keba long merau. Haka kiat. Pi i lah di. Pi itu i lah di. Pila jot. Mat bat mensem. Kena ka por. Sengau sun ay pi. Ngan kersyan pi. Ngan bu ka jing duai. Nak ka bentah ka jong pi. Pila ban syong. Haka jaka ko fidon. Bendam ki kelik jong pi. Pan ka jing kersyan. Pan ka jing rap no belai. Bani kinjri jong syaitan. Kin tebut kin hap no. Haka kerteng u jisu. Bapin yok ka jing pelait. Bapin yok kata ka jing lai luit. Haka jing em ka jong pi. Ko kilong kepa. Bat ko kilong kami. Ki kon samla. Kan tebat syen ruang. Utrai bu aka donut jenga ban keren haka di kenta. Utrai kentu yang ha. Ban keren haka ni kapora preng jong pi. Nga ong pi pek. Kitu ki baju juk melin. Ban long ki breu ki ba kalai. Ki breu ki ba em ka jing em ki ba tok tim. Nga kentu ye pi. Bat nga ya wer ye pi. Nga ong ye pi. Tu kelah ke bemut no. Hai nak show belai. Pan map no. Ki jing rengkang ke jing palat jong pi. Ki jing bam hok ki jong pi. Namar balai. Ya ke jing em ke jong pi. Ublai lak tau. Ha kata ka buram jong u. Ula bu ye pi. Ha kata ka buram ke jong u. Usain dur ye pi. Ha ka dur ke jong u. Ubu ye pi. Ha ka jingker ku ke jong u. Ubu ye pi ha ka jingsuk ka jing keman ke jong u. Hare bun ki breu. Kelek register ye ladi. Kelek IT ye ladi. Ha ka jingtem. Kelek IT ye ladi. Ha ka jingtem. Kelek register daladehi. Ha ka jingtem. Kelek thok ye ka jingtem. Kane ka dai nga ong ipi. Kane ka dai ka balong ka ba ijli. Ha kamat utrai Jesus Christ. Nada meta. Wat pemelin show. Ye ne ka kam. Namaru belai singau se. Ublai kutang. Ublai singau se. Ublai singau bah. Kom kena ka GM. Kelah ka bemut no. Pan map no. Ki jing palat. Ki ringkang ki jong pi. Ki jing dah jong pi. Hau try Jesus Christ. Da ka jing kelah ka bemut. Nga ong ipi. Ngan duai. Na ka bentah jong pi. Ha ka ka step. Ka bakenta. Ngan kersyan ipi. Ngan bu jing duai. Na ka bentah jong pi. Baik. Hau pi kidang step. Kabang alap, kabang asyam. Kiba pak duai. Kabang kendu ike jing long ke jing em jeng ki breu. Men step ki ki. Man pan jing kerkuno belai ki tip man pan.
ki ong atrai ya rap ya ngan lek kamai kaji bangan yok ke poisa ka tingka kerku ke kamai ke kaji ya rap try ngan lek belas ya rap try ngan lek business kuat ban yok ke poisa ke bun ki breu ondo blay sngosen yaki ondo blay ule te ki jing isnai ge jeng uyaki ondo blay le bha yaki ondo blay le ai ki ke jingker ku kyo pediang ke ke poisa pet nga ong pi mi na ying mi na ying le kamai le kaji habang yok ke poisa om dei ke jing la ke jong pi mano ba ai pi ka to hatum blay hatum dei blay nga tengah ong pi dei blay ba ai la pi yok ikan dia ro dei blay ba ai la dei yok shibur dei blay ba ai dei u blay ba ai ya kata ko pila tray da kata ka hok ya ko pila tray da kata ka sep jeng la jong kata ka dei ke jing ai ke jong blay hari da kata ko pila da ka ba pi thok da ka ba syukur kata kam dei ke jing ker khu jong blay bat kata ro kam ju ne hari kata ko pi kamai de ka hok jong pi kamai de ka sep jong pi yok pediang kata ka de ke jing ai jong blay ke de ke jing ker khu ke jong try dengan ong pi habo pi i bo blay ker khu pi kamai ke ji jong pi i bo blay la ai pi ka poisa ka tingkah wat pendan kam bakla ya ka de ka poisa ka bo blay ai pi ka bo blay ai ngi balai ng ong kata balai ng tu kata balai ng penpau kata ka bang asyam ka bang ayo i ka bang alap ka pa duai dang step ki pan no blay ka poisa ka tingkah baro chisngi ki kamai ki la yo anda poi min ki la dikiat anda poi min jan mit ki la thot tim katu ka poisa baro ki la ai ki jing tim bat ki la ai chu suit ki la ai chu suitan min ki wan hayi ki shiwan thli om dan ki mi kun ko ang ko pai kun sathit jinta poi haying ki kun ki shu thiang ki shu bam ja sudah shua bangan dua minta jompi ngaken mau don uway para lok jonga don uway ubang alap ubang asyam ubang kendu ke jing ke jong bat ia thu ia kita ke jing iba iman ia thu ia kita ke jing la kepada naga jing jong utau breu ngam kuat ban ia thu kerteng utau breu ba haga jing dikiat ubreu ba haga khalai ubreu ba yach ngau bha perthai udai ubreu ba kamai kali udai ubreu ba kamai lokal pitip ne kalok jong i kadai ka Hindu mau de Kristen bat kata kalok jong i kala Kristen ka but no i ila don ki khun lai ngon pitip ne dang step imi na yeng bat kimi khun la ong i pa pe yu khau nas na khandian ti wan han pila wan kamai singo hathit lem ki tung khandian bagi khun bagi nyo bam bagi khun kini bam ja isko ngom hoi to ilek kamai baro chisni biang ke kamai yo ke poisa ka tingka biang ke kamai chongi yo ke poisa ka tingka ke ai ka bajia on la dap henre bajia janmet lawan ki paralok lawan kita ki paralok chongi kila lech restoran
bat kia bam kia di kata ke poisa ke ba idon ia pelut-lut baro bat ki perlok ke jingbam ki long ke babang ke jingbam ki long babiang ke jingbam jong i ki long ki bathiang ia muja hakaya dikiat bat i perlok jong i pelut baro kata ke poisa on dalam mi nang ta wan pai chiying wan thli on di wan haying i wan thli iyo i ba te ki khon ke la thiang ke mi khon ro la thiang namar ba la mien yu i kiu ja dan tang khendian ki ja yu i kata ka kiu jinta om dan e uken mau medang step kami kun la ong thit ktu upej yela de thit ite ktu upej kita pleng ja bam ja ki kun ki bam tang jam ki bam ja sudah uken mau yela de bat ki perlok bale ke jing em jung bale bat ki perlok bade enjoy ke jing bam ki babiang upai shiki kon boya ying om dot e ki bam tang ja sudah ka poisa uyo baro chisngiu kamai ka ji uya pample uim kum kata ka jing em ke bun snap hawai ka sngi uyam sio kundu au pai chiki kon maple halin nang ta ngiyok ban ye kendu i ngiyok ban duai i ngiyok ban ye salak i ikala ka mamon i pai sio trai i e no gani ka jing em ka badik kiat i e no gani ka jing em ka ba thot tim i e no ni kam sngau bah perthai i e no lut ikine baro bat mentai dalam wai ubreu uba syakri utrai uba i utrai uba shepting utrai kwa bani tu ifi men ba itu ki por badang im ka jing im bat ka perthai om dan jing suk haying om dan ka jing i haying om dan jing kemen haying tang kata ke jingalek sudah namar tu kusut udang don on de la kelak ka bamon on de la pai show try on de la eat you try on de la shapting you try ilek kamai mapli dang step barok cisngi bat iwan roh ke jingbam ki kon iwan roh kita ki dok kita khai ki ke sam jong i iwan roh ki khau ki jenta ikon kilia kemen kami ikon ka kemen bapli kain ka sam jong ki ngai tu ifi ngalik bat ngasa ro tang ka jing kemen ngasau skuin apa ngapai kia kemen bapli kia kemen ki i ki shakri o try kia ro yo try ka jing im ka babha ka jing im ke basisha ke jing em bat ublai ke spa ke bakordor ke jing kemen ke jing sap ke jing e kadai-kadai ke spa ke bakordor ha jing em jangan jong pi kom ki breu te ke bangamut bat ong ifi ha kadai ke por ke bakenta ye pi ke lok pa ke badang em ke jing em ke badik kiat ye nok kadai ke kiat kalah ke bamut nak kilong kami ki khon samla kan te bat chen rang pedang im ha ke jing em ke bat thot tim na duk mentang akan tui pi wat thot tim sho ngan duai na ke bata ka jong pi ngan kershan ha ke jing duai na ke bata jong pi ngan bu ka jing duai na ke bata jong pi ma pin yo ka jing pelai ma pin yo ka jing
lại lùi cái jing em trong phi ki jingker khu ki jong blai blai ai phi wat pendan bakla wat pendan kam bakla iki ka poi sau blai ai pendan kam yeladi namata ke jindon kam hakai kasam ke jindon kam ki kuan ki kti ke jindon kam ke jingbam ke jindon kam ye kata ke badai biang ye kata ke jing jogi wat lek IT ka jika jingtem wat ai ini jingker khu jong blai jong soitan jika kuri jong soitan wat lek ai kene pendan kam yeladi kene ka khubor ublai bu ada anut jonga ublai bu haga donut jonga bangan pensngyo bangan yathu bangan ong hap pedeng jongpi haga ni kapor ka baganta namar ngalap ngasyam ke mengi kum kita ki breu ke bawan pak duai ro dua pak duai ro dia haga ni kapor dari pidon haga jaka ke pio snyo pi shashkor yene ka khubor ngan duai pi ni ka step ngan kersyani pi jing duai ngan bu ka jing duai nam ta jong pi pendam gi kli jong pi pai sho trai jisu penret ialah dia khamat jong blai pan ka jing rap na blai ba pin yo ka jing pelai ni kinjri jong setan ikinjri jong ka pop ikinjri jong ka khori jong setan ikinjri ka jingtem apin yo ka jing pelai lang bada ka snam jong jisu kepala jauh na lom kalbari ha kana ka kanta kan tap afi biang ka snam jisu bot ni jing tuai jonga ha kana ka stap kilong keba, kau kilong kami, kau kikon samla. Bot ni jing duai juga, hangan ke step. Ang try jisu, yarap enga kan ke genta. Isnailam yenga, sengaus ailam yenga jisu. Shisha, ngala bakalaban yait lenti. Shisha kau try. Ngala rengkang ya me, ngala pensingau si ya me, ngala penmong ya me, ya rap ya nga, nado menta try, nganom dikiat syu, nganom trek syu, nang yai kata, ya kori jong setan, isnai jisu ya nga, singau snai jisu ya nga. Aku wak ban like no, aku wak ban ek no, dan kalah bermuat. Dia kata not ke basisha, dia kata mensim ke basisha, dia kata jingmuat ke basisha, shisha dia kata jingem ke basisha, dan kalah bermuat naduk mentah, pelai lu yang ngatrai, Jisu, yarab yang ngah, isnai yang ngah. Bunsin ngalek IT hi ngakok ngok hi ngayat hi hakan jingdam ban long ubri bothok tim isnai nga jisu ngau snai jisu nga nado menta ablai ngan kala bemot nganom trek syuk map jisu nga maaf ke jing palat jonga, maaf ke jing dunai jonga, maaf ke jing em benga pensiu si eme, maaf yang ngala penmong eme, ngan kala bemot, naduk mentang nganom trek syuk, kenyok, nganom trek syuk, ngan kala bemot terai, naduk mentang, ngan em ke jing em. Ban iya me, ban syakri me, ban yai ban me, ngan em ka jing em, ka babha, ko jisu to yarap ya nga, ko jisu to isnai ya nga, ha ka ka step ka ka kenta,
Mayok sengau na jing duai jonga. Ku belai shibun Jisu. Namai ngadapan kini. Kerteng Jisu. Haleluya. Yang ngait pibut kini jing duai jonga. Hakan kapor. Ngini duai lang. Pila ban duai ban pelai lu yeladi. Duai. Pelai lu yeladi. How pi duai. Duai dekat tunut ke basisha. Duai dekat mensim ke basisha. Duai dekat ba IT lut. Duai dekat ba tek lut show blai. Kani kapor. Dong ini duai lang. Try Jisu be jonga haleluya. Haga dika step ke bakanta ngada ai ngo bat kada ngau ngo e me ko try Jisu naman ngai iba ka khti ka jame ko try me penshan bor me kershan boring ko try leng ba kini kilong kepang kilong kemi ke basngap ke basha skor kada kanta leng ba kini kilong kepang kilong kemi ke biya duai lang haga dika step jong kada kanta ko try ablai me tip ika donut jong ke me tip ika men sim jong ke me tip ika jimut jong ke me tip ika gm jong ke ko try Jisu blai jonga o pa be jonga wan ban ya rap lam me ke ko troy wan ban sngau sai lam me ke wan ban le isno lam me ke ko troy haga de kan ta men long blai ba kraw bor ba dan bor ulong ba kloi ban la ban ya rap e ga jing em jong ke ko troy wan ban plai loi de ke blai jonga ko troy Jisu ya rap e ke ko pa isno lam me ke ko troy Jisu blai jonga ki kan jadi jong soitan kenom dan bor haga de kan ta nga snake no haga kan ta nga jong Jisu blai jonga banas nga duai nga pentebat lo troy Jisu Pero ke besem kuat kiat ke try kan make lena nak ko try Jisu blai jonga try Jisu rap lemeki naduk menta try bakin long ki breu ki bakala ke bamon bakin long ki breu ko try ban e no try ke kiat ban e no able ka jing thok tem kin phai sheme kin e jeme kin shap ting jeme ko try Jisu isna yake singau elam Jisu yake yang ngai ko try me kershan me yalam yake kene ka kenta Belai jonga pediang dekat jing duai. Namanya pan kini paro. Kerteng Jisu. Amen. Amen. Ya roh itrai. Nganget akan dekat step. Shua pin mi na yeng. Dekat jing don rengkat ke jong belai pin mi. Pin kamai kaji. Dekat mensim ke basok. Pin yok pediang ki jing ker ku jong belai. Pin pendan kam. Yalah ka jong ka jing ya. Kaya kasam jompi, iki kon ki kiti ke jompi, ublen ker koi fi, kon ker koi par Allah, nam ta ke borom jogo, amen.